hai si teng menchua nakaliang jong ka opposition nakayeng dorbar tawan ngilapha ya ka jing pentip siya ka sarkar halor ka kam ka bayadai pat ka jingkiw jong ka bay hospital nakamanta kinong nong hakum kani kapor bangisya lan shop ha uni uklam jingpang kabalingo kalong ba kila tau ya kaway ka committee haka kat pratarik jong ubnay jun jong unius ne arpu but iya kata ka high power committee ne kata ka high level committee ka jongki labo chairperson da u DHS daladi hadu mentang yimpat yoi ka wairu ka jubab de ka recommendation ban pet ban shimkia ya kane ka rukom ai bill kam tam haki hospital private habalik thit dawai ki patba na ki pharmacies ru ngiyo ba habadon kam ban thit iki PPEs but ya kiwe ki jingdon kam ban yada kum ki mas but kiwe kam don kanu ka recommended pricing ka baka sarkar kalau ai jingbin bandi yakum kini kitiar ngangas ngau balada ka sarkar kasngap menti upat ba unpoy ha ki jing ki bakram karukom bakin shim banya pet ya kata ka benta ban ot ya ka bailod jong kinongpang na kata ka MHIS kadru kalong kabadang pluma kabangin pat sngutho kadon pat sa kaway pat kabenta kabakila wan lambyang ha kane ka jing sumar khamtam lele ka jing sumar covid kabakiong kata ka BPL slab kaniru ka penklumar ha yiki pat ba ato ka don ne kam don ne bat sa kaway de ka baka sarkar kan habban le kam kloy kan long bed ba ya kato ka ex gratia payment ka bakila kular na kabanta ki bayap covid 10,000 shikli deban penkloy deban penstent namar kumbakalong hado manta ki pat ba kim tip siya no banleg yo sngo ba nakaliang EDC jong ka district ka jongi in Shimkia ban le lot ikini kikam re in le kumno lada upat ba tibru kikot ayu don kam ngim tibru ka evidence ayu don kam bat hadin bakalawan kani ka jing pedna jong ka sarkar bandon ya kata ka ex gratia payment mentang ilas nang man yo sngopat ba oh ita ki claim yap covid report ba pitep taki da karukom covid ki bayeng ki basam kim yo bakin kendoru ya ki penpet ya ki yo itang kasenduk repin ong pede ba kam dei ka jingyap covid kataru kolong kabalengo ti mentang idon kam ban pha ya kani ka kerpat ka bakerpang siya ka sarkar bakan sngoba le halor kini ki kam but ngida kentu ya kata ka komiti malathaw da ka sarkar ha ka khatlai ne khat phatrek jung nai jun ban tre wood bat ban le wood ya ka kam ka bala ban shat aki knang ba upat ba unyo ka jeng mentoy hakibon kilyang